men ka khalai trik ubnai ma jus nam arjar arpuai ka Mongolia ka bahapa pokari China kalamat ya kane ka sunstorm na ne ka jingdum lan ne ka jingwan jokis iap hak snong ki thau pokate kari China kala pelongsenan ya kate ka Jaka ka Mongolia bakan do no hadu kumban reungot ki breu ba kan thop ya iwe khlong bat san ngot ki breu ki bala he balai thuru kuma sunspangot ki breu kila shuja klap hakate ka jingwan jokane ka sunstorm hapo kate ka Mongolia henry menen ka sining kong pat ka bade khatsan trik ubnai march kane ka sunstorm na ne ka jingwan jongin ki siap hapo kate ki Jaka ki badana pokari China menta kala po sa po ka nong ba jong ka China ka bade ka Beijing bala ong ba ki breu bade pe jong ka line natural disaster kila ai warning ya ki breu ba kimbet ban mi shabar ba ki haban shang me hayeng namar ba ka ne ka sunstorm ka de ka ba ma ba shir kai ba ha ka ba min shim tayo min se jamri khalai tarik kuman reungot kila do e yal ka jingem hapo Mongolia bat kuma sunspangot pat ki bala shuja klap Sarkar China ruk ladap ong ba kane ka sunstorm kam juwan chu la ne kam chu po shu shadu chapo nong ba Beijing namar ba ka nong ba Beijing ka dan kham chapo wala ong ba ka sin ka baning kong ka long ba ka te ka sunstorm ka one house nam araja khatway hapo Beijing hi henry menta hadin kuma ship house namat kane ka ju ka sunstorm kala sedang manon poi biang la ne kalawan ban tap lup biang ya ka te ka nong ba Beijing ka badai ka nong ba jong ka China